Haba berkat ia ka jing em jong ki breu ki ba biang lut ki ba yo lut ia ka jing kwa bar ka jing don kam jong ki ha ka ne ka porthai ka ka ba ki kwa kim don jing kim don jing kuslai satya namar ba ka spa ka phau ka biang ha ka jing em jong ki pen ban ha ka ba kum kata ka por bat kum kita ki breu ki ba biang lut na dong shadong don pat ki ba khat la ne susai no ia la ka jong ka jing em Kendiat habanga perkat bat puson siapang ki aktor ki aktris ki babyang kanam ki babyang kaspa kapau ki babyang lot nadong syadong kat kabaki ang kat kabaki kwa ki yo pen ban haka jing em jongki kam suk satya bat ka penlong yaki ban shim no wat ilaga jong ga jing em kumta ka pen perkat yanga balai bagi ni ki celebrities lani ki aktor ki aktris ki khat no ilaga jing em haba perkat yakine ki ege baro ngashat puson halade haba kat kabaki kwa lakalong ka spa ka phau lakalong ka yeng sam lakalong ka nam kabaki ki paunam Henry hakum kata kapor balai bagi aktor aktris ki don shibun ba ki basusai dan ki berkhat no ilaga jing em kani kapen perkat yanga ba balai ki long kumni Wat haba kila yo lut ya ka baki kwa aga jing em Henry le se yo don pat ka wei na ka baki kim yo bat kata ka dai ka ba ubriu baro udan kam tam bat kata ka long ka jing e ha ka wei ni ki kon bala tho da unong yalap ba krau jang ka purthai Billy Graham ka ba u ai kerteng day by day with Billy Graham u ya thu shapang ka wei ka jing ja ki arngut silak ki bamdan khon kini kila lech ka wei ka jakari khonswat ban adop lane ban shem ya ki khna na ka jakari khonswat bat anda kila jet ya wei ni ki khna ubadan hakata ka jakari khonswat ubaki kwa ban shem ne adop ya u bat habai kila yishong kai bat utau khna bat uneu khna ulaya thulut ya ka ka belajar Kila ong ya une ukna ubaki mut ban shem lana adab ya u baka ka baki la ban ai ya u kin ai lot lada u untre ban lek baki shalayeng bat kata kalau kalaya tu au ta ukna ya ki ki ba u kwa lane nadu ka jingbam ki jan pong ki jingle kai bat kum ta ter Henry ka balengo ban yo sngaw ya ka jubam na une ukna kun swet If you have nothing to offer except a good home, clutch, ties, and other things that the most kids have, I think it is good for me to stay here than to go with you. La datang kita ke ba pila ban ai yang aga yeng ki jan ki nap ki jingile kai bat ki wei ke ba ki wei ru ki para khna ki yo ngatharai ka bha yang abangan sa hane ban ya ka bangale bapi kata kalok aba ka yo sngo ya kata ka jubab jong uneu khna bat kala kali ya uneu khna ka ka ba me kwa na lor kita ki bangidan ban ai hami Henry uta ukhna rengkat bat ki ummat hakikmat ki jong u ula jubab da ka baong I just want someone to love me ngakwa bandon mano ba i yanga Katno kalong ka jing shisha ka ne ka jing jang kapadan kam ya ka jing im ubreu ka dai ka jing ubreu ula ban yo lot ya ka purthai baro Henry haba yo ya ka jing ne amdan pat mano ba i yo ulang kum ukhur nang basawa bat ka shakuriau bariu shau kumta ha ka ni kapor ka ktien nga jongo blairu ka jupen kan mau yangi bangin long ki breu ki barino yala de haga jing ubelai da ka ba ap khmi hir ya ga jing isnai u Jesu Christ ba utrai jongi shadu ka jing yak ka ba bam jipot te parlok haga ne ka por ya ngais kam ba ka jing ka long ka ba dan kam ka ba u breu klem ka jing kam dan jing mot ya ka jing em ka jongi kum ta la da ngim don ni ka jing ka penlong yangi kum balong kini ke celebrities ani ke aktor aktris ban susai yala de
kum ta to shem phi ya ka jing e ka jong jisu ka jing e ka ba ai ka jing e ka ba ublai ula thelo yanga ba ye phi la dangi lama ya ka jing e ka jong jisu inget skam ba ka jing em ka jong a ba jong phi ka long ka ba suk but don shu mano bala bantu ya ka ta ka jing e jong ka purthai ka jing e shi samla kala bantu na Draiken mau ka jing e jong blai kanom la bantu na lano